Gong bindas im iwe ni kinong shong shnong ga nongpo ilami marway ban shong sha thangan hadu da yap hakmat khrdop ka sekretariat ka jingmi ini long kme ka long halor ka jing sngap perman ki bor sarkar par ki bor bari pe yakatnat PWD hak ba yadei bar ka surang nongpo umden sha sonapur haba krench kilat pathai khubor ikong bindas ilong bagani ka surok kabala sniyo mentala khatsan snam tam la pentip bakala yo ek jingera bha pisa khandai poplur hindrai hadu mentai kani ka surok kampachna ila ongru baha ka jing kendu bar kibor bahalor kala don ka jingle bitu namar kala don ka jingakran kelan na kapor sa kapor ha ka bayadei bat kani ka surok hadian bala dep ka jingakran bakilat pathai khubor ki pulit kilara no ye ini longkmi sha additional secretary Wahadin bang ala yo ya kashiti na audisi nang na po silong. Dia kadon long an agalian jong kata kashiti ka baki gila ay nga long ngam don jis nguhun. Ngam susu ya kata. Namar banga ngapat permission gigi ay ka jing syai. Dia halor kata kashiti rukim da tho syai hadu kata ki ong ba la penang ya ne suro kendai kilometer kendai poin sau pulai meter kata kadai kan hab sya kan system kenang ta ka sau pulai pon nai pusan kata kan kidang penang sya ka PMGS wai kata kadai ka siti ka banga ngayo na bisi dia halor kata ka siti ngale gerak kata siti ngale dia kendu yau engineer pon di nompo dia sisin dong executive engineer ula ong yang aba ka bisa kalau don lupa nak bentau di pendai kilometer la don lupa ka bisa bad hadin jo kan election kin snana nga sutu ya kata ka siti kam dei kumta bakin snana ya utau soro ka dei jing penmang dai su penmang dia kata ka jing kren jo pa dia wong ba kala don lupa ka bisa dia nga pa dia ngong la don lupa ka bisa bale pin pensiona ya soro pi boleh ayu ya kata pisah ke baladon ke sarkar kadang le ndang boleh ayu ya kata ke pisah lada ka sarkar kala don lupa ke pisah ngong presna yo no yo surang bali bidang penkhasur ya kata ke pisah ke jungpi ngong kumda dia hadin pada nga pun ya media nga pa wan hang tu he dalawan ki media hang tu pada ukren pada ka we ke kentin uong ba em kong ngan kran ke jisya ba ondala yo ka result MP ngin sa penlai no ya ka sungsuan jong te surang bat ngin sa khotendar hang tang asas nutu ba ki sukrian yang klik tedong am nutu ya kata kum kren juki ki sukren no yang akum ka kena ka kelung na kata kadau long kapen long yang banom dan nya syute ya kinong ya ki officer jungiro ta kadau ka penlong yang bangan wan be chakman Takno ka jing jong kan ka surat nanu tong pos nadu nong po adu surat banya kendu bat sonapur hangke kadi san kendai kilometer ka jing penang dia nakaliang UMR uang komtai namar baka pisar komdei ka bashi krur ka bashi krur dia kada dei long ka lahe palat ka pisa na kata kadau baka sarkar kam don pisa kam pat don pisa kadang duna pisa na kata kadau baki patla ban pensiona yo suro UMR uang komta nakaliang jang apa de long ngalengo ken baka sarkar kam don pisa ban pensiona yo tau suro jengi habaki festival ki ba per ki ju penlong man kasnam lagi spakrur ki penlut ya gitu ki festival dia balai pada ya ke jindon kam jungi pat tang yau surok omdei bangi pan ya ka bai khau ka jungi omdei bangi pan ya ka bai yau jungi henry yau surok ko bakiru ki don kam ngi don kam ngi ki pat baro ki pandon kam dau surok henry balai ki mla ban sna yau surok ko bangi ki pat bangi don kam balai pada ki penlut da ki spakrur ha ki festival ki beper kata ka ki jingkel de ka jonga ka ba ngam la ban sutu ban ngam la ban mundur bagi wong bakal kita bisa ka sondar jongki ki le ban be ya ki trip tang ban yo ya ka bai khau kun ngas neu sen dei dang ape ya ki lokal taksi ki bakamai hau de surok jengi nang kata daw ka bala penlong yang ngam snola ban sya ta ka daw ngam mi no syakman ban dawa ya ka sarkar bakan pensiona no ya surok na ko bakal snu ni surok ka jing snu jong surok la kampalat ban ya ka khatsan kan rusnam komot kinong ni khmat jongi la don kenongut ngam la suban nyeu na we kaju ka jingkular ondala job kin pensiona yo surang kata ka digi jingkular jogi emle ki baper ki ba job ne ki bariam ki emle jongi ki ba yale election na kanong po constituency baro ki ong yang iba da ngi lawan sya ka thong ngin pen ba nengkong yo surang namar usurak kitip ki ong ba udai bedlum jong kayo ka kwat kakamai ka kaji jungi ki pajba te baro ki kular yang ban penyo yau te surat peu se hadu mentakat san sna mamdan ba pensiona yo surat jungi
daw nga kum kalong kami nga don kada ka jing ngau bitar bangam ngau la ban syong klik ti apo pe nakata daw nga mi samadan pandawaya ka sarkar ban peniyo na yaw surang nagalian jonga kumbang ala kren haga media ki beladam lada ka sarkar kan shina la sya usurok la sya ngan lek na syang lada ka sarkar hadin shi benai kan shina ngangan syong baik baru shi benai hangne ngan nom ki nangne lada ka sarkar kam pat pensngap ya kata ka jing dawa ka jonga naga benta ka jing dan kam jong ki babun ki balang ka snong ka than ka dong ka jonga bero ka be tarik jong benai me ngala depan ya ka permission na audisi nangne na po shilong dengan klaim yo ka permission ngayo pat da ka jing pensai ngapan permission pat audisi UA ya ka jing pensai bagi la penia ya kata ka skim na ka benta kate ka surok jongi de na kalian jonga nga klaim dawa ya ka jing pensai ngam kwa ya ka jing pensai namar baga la pun bun snam kila kular yangi kila ong yangi bawan sasna sian no ya kate ka surok Kena kata daw lang ang kwa so gajing pensay nga kwa begday ra bandawa na sorkar ya ka surok kata kata jing kwa jonga kam lilay ladakim siya bansong neru ladaki ay kajaka yang handong na bagi ay nga kulay bansong hangta hadu ba ka sorkar kan da pensngap ya jing kwa ka jonga Isipnya ujian mo yung kampung lagi si Chong Kay ni pag ka daw bigay. Nga nadu mende bawan namar bangawan tang marwe omdon ki babut yang atiyo iyang ne ngawan bet marwe nakata daw nga syong hang ne hakama jonga ne kulian mendre long na kalian jong ki ailat yang ngabangan syong ne nga kulay ban ka kiwit yang haba kiwit yang hang ne haba nga syong ne abar kami balay ti kim ayang bangan syong no hang te hapo hapelau jong sekretariat nada kiwit sabar balik kim ailat yang bangan syong syang te hapo jong sekretariat iya habis na sekretariat Bakrian yang kata madam ada daun romba. Nah, kapulong ya.